Nak lebuat departmen kita skim ke bebun bah. Ketika departmen ke bangabat manga. Bat kini skim ke bangi ai kita ki bangi nang susna kini ki sawnai san banai ki bal adab bangi nang sunai kini polisi. Bat kini ke awareness program let's say kini ki banai ki sawan let's say kin sawan poi ki nak leng ke departmen let's say po shopping la ni hanong mendo. Tengah kerpat ya pi kilong kepa kilong kume badi kena school ba pinile jasim benta kini ki awareness program. Namar ba kini ki cimentoi na kane ka labor department ki babun ba ki cimentoi ki ba pinyo nam ta jong kini ki kun ki jong pi ba nam ta jong pi ki long kumi long paro. Kawai na ki scheme ka bangi ai lang ba ka labor department kadai ka scholarship ya ki kun ki jong pi. Bat kini ki scholarship ya ki kun ki jong pi ki dei nadu class 1 ter hado ba pinda da be ki pule hado ba pinda ki master degree hado pinda da be ki doctorate ki we pio ya ka scholarship. But nadu class 1 ki kun jong pi ki ba syong class 1 ki yo scholarship ka ba khatsan spa tingka marway. But ki ba syong class 6 ki yo ko ba lai hajar tam ba don ke da class 8 class 9 ki yo ko ba san riu hajar tam kum ngamdon ka tu ka detail tamba kum ban riu hajar tam ki ba syong ki ba late class BA ki yo ko ba khat ar hajar san spa tingka ka scholarship. Tekan badon gi kun jong pi piran sau san ngur ki bala late school ki mo be pio ya kene ko scholarship. Ba nam ta jong pi kilong kmi kilong pa bade. Nam ta jong kilong pa kadon ka scheme bala da le por ba pio kunlong ro kilong kmi ki yo ka jing yarap ba 10,000 tingkai na po kene ke department. Na ta la dadon ka jing klat no ro pio kerja jing yarap na po kene ka na po ka le department. Dikini ki skim per kita pencai ban nak le buat department na pila long tumki member hapo ka department hapo ka department na pila long ki member ki don ki form ba pin pendam enda pila long ki member hadin ba pila kod pila kenjo ya kan riu pos nem karta hadin ba pila kod riu pos nem karta pio ya pension ka ba khat san spa tingka haka shibnai. Tenalor kini ki pension ki ba pio na ki department kita ki pension pinyo ben kanom don jeng thut rei pio extra na kan ke department bede kumbah khatsan spa tingka ban menta kate ka jing yakren kolong bangin penkiu na khatsan spa tingka saka lai hajar tingka kum ka pension ya kinong chong sinong ki bala register bat ka labor department dengan sapa ya ke department ni ki officer bakin wan pensai tu ki skim ki ba per tena kaliong jong kinong chong sinong bekirang ba sinong ki ki pa bat kinong hikai ro ngaso ban karpat ba pinia don menta ba pinia sim bakna ba pin yo ban pensai la mi ki pa ki ba don hapo ki sinong ki thau ngala jan kun phila thai tharai nei la jan kret ek jing kren junga tongba ngalajan poisa ke bakut ngalajan poisa ukwai tambah so bangan poisa ukwai ngan poisa sa ka PMAY kani ka skim PMAY ro kumang ila ekran na kini por ki baladam ha ka jing sha hawa rajar ar phulai ha bangi don ya ka review meeting hang te ya po DC office ngasosi banga UI ba na ka mau shundut constituency bro ka we ka block mau shundut ki skim PMAY ki ba yo ki ba mi ang te ki de tang kumba khan rus pa tam kadba kamairang bede kidon kumbasan hajar tam ki kilong yeng ki bayo ka skim dong kala don gajing yania junga bat ki officer hang te ba kumno kane kala banlong kumno kamairang kadang khamduk ban ya ka mohsundun bat kumno ki nong nasate ki yo khambun ye kita ki yungduk kumno ki nong mohsundut ki yo duna kane kala don gajing ya tainya sipang kala kham khluñ tambang ngalong ki officer banga ngamhun ya kane ka survey ke jongpi ngakwa ba pin le biang ya ka survey bat ngakwa ba pin pendep hok ya ka kamram ka ba phile de bandem kumunong mo sunut ngaso thu ya ka chinge jung kinong chong sinong ka ying jong ili omde ba ka ying teng ni ong tang ki trem mah ki barambun ngisa apo ki trem hadin ka jingya nia baraden ka jingya tai ngaso kmen ba hadin ka tu ka ne por kala don biang ka jing pha le survey biang ya ki sinong ki thau ban le biang ka resurvey ban menta ki lami kini kilis bar ngaso komen banapo mo sunut ngiladon kuban riu hajar tam kilong siyeng PMAY ki bayo banta bat be ki yo ya kene kajing mentoi ka skim PMAY bara kene ka sinong jong piro kumbangana ya kren mo isodar mane kidon kumba saupo lai teli kilong yeng ha kene ka sinong jong pi ngatarai ka de ka sin ka baningkong baki sinong opo mo sunut bakin yo skim PMAY katne chisnyo
Ndai barabor ki por ki bala adap te don kisnang ki biya tang sau teli, san teli, shipau teli, ndai hakini ka kanti ki bamta ngasok men ba don kisnang ki boyo sau po teli, don kisnang ki ba kamret ki lai po teli, don kisnang ki boyo adu san po teli tamru ki tunum yang ki boyo akas skim PMAY. Te pajba kai ka bang pa ban supa pesotu epi. Ka skim PMAY kadai kata ka skim na po central government nang tei. Ka skim PMGSY ro kadai ka skim minang tei na po central government nang tei. Ka pisah kadai jong ka central government. Henry ban pha proposal ban ya tai hang ni po ka state government bat ki officer bakin sim khia ban pha ya ki proposal kadai ka kamram jong ki MLA kadai ka kamram jong ki MDC. Ngamla ban ai sanction tamba ka jingyo jong penrung ki babun ki sinong hapo ka skim PMGSY ladang ngamde banga wane song meeting kerpang bat ki skim bat ki engineer jong ka PWD ngatrai na kisan phone report li ki sinong ngatrai ngila man survey tang ku basawla ni san teli ki sinong balada amde bangia site nam taban phari survey kini ki skim PMAY ngatrai na kumbang yo amtan riu hajar tam ngin sayo tang ku bakat sau khatsan spa teli ki long yang kede na takadang nakaliang junga MDC nginang yai tri sitam kat badon kabuit kabor tingilon kam kajing ya trilang kajong pi kum kinong song sinong kilong kumi kilong pa bat kini kikun ki bae kicungi nam ta kum no banginang sanjor ya kenika konstitusi kicungi te usla beringimat ula janwan ten dei khadu ngan poin na sia bakut ban ngapuka ban pensai sapang une ukwai sapang kajing put une uding kwai bat sapang kajing put une uding kwai bat sapang kajing du nong jong kinong rep ha kane ke area yo une uding kwai te kumba phitip bangaro kiba buon kikpek ngadon kumba kato kan itli kikper kane kathan bang ila sedang bantung kwai te lar pi kuslai ma pi ngat wa kuslai lar uyap no te kwai jonga te ngadon ka jing sofia nama banga perkhat balik sila china la semen ngan soyo pension ne sino ne kwai tamne no singan soyo ngan yo no kwai bang matung sekane ke area ke joki te hadin balo abo mi utem khunyang nakaliang ko jonga ban nakaliang jong kikat to kan ki MLA nomor unu khunyang baba mi une u jingthung gumne yo upai kamde tahan ka area ko jongi ma kamde tahan ke area than jong phi dei hadu angte dauki sakini ki area dauki sakini ki area mousendam bat katsak badon ki jaka batung kwai une kumbalong sakani ki area jongi uyo ya kaju kejingpang hakini ki por kepala dem tena kaliang jong malah kemen nilai lar PUI ha we bun ki session MLA na po kate ka amlarem constituency isat kren bahas pang une upai namar musuai along kum agriculture minister tingila persang ban wat kilat kilenti kumno ba ong bangin sibana ka sarkar kumno ban yarap ya ki aji yarap ikinorep ban ong ban bangin yo ajing yaram kenang ban pendu yung ne ujing pang tenrei na kaliang jong ka ICAR ban kaliang kisan te su kidang le research bat kumno man pendu yung ne ujing pang tenrei hadu kat kini kisni na kaliang jong kini kisan te kim don ka jinglap ka batik na ban ong kadai na kanu ka daw uai uja jing pang u de hatu kadai na ka khando la ne na ka jinglong jong ka chen ka suin benang ne udon uto kunja khnyang ru exactly kalau mana kaliang jong kisan te su hadu menta ba ka research ka bakile kim padlap banda delap ya ka daw ka batikna na ka daw balai tenrei ngirang persang hadu kat kini kisingi ru nganang I ka wei ka ngana ya ko hakini kisingi na ya kontak bad u ne u wei u scientist na po ICR bangin let's say wei ka por ngila ban wan sekini ki area bangin wan ban examine ya kane khandong bad ya ka jinglong jong kane ka sun benang banduk so thu ya ka jingpang ba umi unu namta uni ukwai kata kate ka jing penbet kadang don menta ban ngangai balik se kini ki benangin sawan ban bad kini ki scientist bad kini ki bad kini scientist begini bala research ya kini ki jingpang ju uni uding kwai ngin sawan sekini ki area ka jongpi tenrei ban ong bakadon ka jing ya dei bad ka jingpang na uru tower te ke ai ka bang kwa ban thu ya phi kum kinong song sinong kolong ba pe na ka WHO ka World Health Organization ban na kaliang jong kini ki scientist ki kila le ya ki research ki ba fair na kaliang jong ka WHO ka le ya ka research mar ki don ki ba keno ba ka don kata ka jingpang kansa ba ki yo na ka jing ya de ber utawar dan da kidon kicing keno ba fair tina kaliang jong ka WHO kala ada black shipun ba ki study na do kisnam ki ba kendai po na do kisnam kendai pusan kendai pusan kila le shipun ya kita ki test
Kila le kita se kinong pang kibala pang po hospital kibala ong da kibriu balik se upang na kadau bodon utau radiation utawar kum ta ter kila sim ya ka sampel jong kisnam bat kila test hakijing test kiba per andai hadu kan menta ka WHO kamlab ba ong ba kadon ka jing ya dei la ne kadon ka jing pang kabami na utawar kabala ban kata ya ubriu hadu menta ka WHO kamla ban lab ya kata bat kamdon ka jing pensisya kum ya kata kajing kren bat kum ya ta kajing ong kat hadu kini kising piru kum ki kun samla lar phila ban research apo Google ro ban page ya ki research baka WHO kala le ba hangno baka don kata kajing ya dei lani kata ka ong ba u kai briu yo jing pang na ka dau jong utawar te hadu kam ta ka WHO ka bade ka khlidu ya ba page ya ko ko kia kamla ban pensisa baka don kum kata hakini ki research paro kibala le Namar katkum ka WHO ke ka ba koong ba kisignal ki ba mi na kitawar kidi kisignal ki ba tulod por handu kata-kata bat kila compare kisignal ba mi na kitawar bat kini ki radiation ba mi na kini kisenar light kina kam klan kini ki klap kam klan kini power ba mi na kini kisenar light lada compare bat ka radio ru kadang kam klan ka signal jo ka radio ba ni kini signal ki ba mi na kini kitawar kata ka di comparison ka jing study jena po ka world naka WHO ka World Health Organization Bana kali yang jong ki scientist ladang bakla ka dehi usnem araja khanriu bangi penlong ya kawai ka jing ya lang hang te hapo shillong hapo kanika youth convention hang te hapo panwut barang tak te ka jing ya lang ngila khod ya kini ki nong ya lam na ki telekom ba fer ki company ba fer ban ngila khod yu doktor na po negrim ngila khod kini ki scientist nang te na po ICAR ro bakin wan ajing kren ha ka te ka jingelang ka bodon hang te po convention center hang te po shillong po panwun bar hak te la pipe ja te la pipe ja te ro kadang don ngatai po YouTube do kat kini ki singiru ya ka jing batai u doktor nang te na po negrim syapang kata ka jing sotu bakla ki pajba ya kini ki jing pang ba mi no towar Badia kajing kren ki scientist nang tena po ICAR ru ya kata ka ong bukta unu utawar ya kini ki jing tung ki jing tem. Tena kali yang jong ka ICAR bana kali yang kini ki scientist jong ka environment ru hadu kat kini ki singi kim padla ban pensisya lani kim padla ban ong baka don kadau ba kita kiding kwai lani kiding so kini kwai kindun jing thun na kata karau jong ka radiation. Kim parla ban proof baka don kata connection kajing yap jongki berkata ka power ka bami na po tawar lani ka don kata kajing kata no tawar hang ne ka bat kite kajing tung jing tem nakalim kisante su kim parla ban pensisa baka don kum kata hapdang ki research babun ki lale kam padon ka bala ban pensisa kum ta te nakalim jong ka WHO ru kam parla kam don kajing kim parla ban pensisa ba kadon kum kata kim pad ya kedu ya ki case ki bala ban ong ba hooj uni ubri uyo jengpang na u tawar tede na takadau na kali ang jonga ko jong phi ngaso ba le se kita ki bor ki bakham halor sapang ka kot ka khia ka dehi ka World Health Organization ka badi pe yakini ki ke boro bana kali ang jong ka rep karyang ka dehi ka ICAR bat ki scientist ki badi pe yaken bo amen ki badi pe yakini te ngangit banginam sotu bakla bar ha kudu ga dingini sing ina yale ban persang ban wad ite ki daw ban lab ite ki daw bad ngakapa de phi bale singinam de ban sotu bakla bakade na kanu ka daw lan ka don ka jinga de ba kiti tawa ten re yakini ki jing pang ba ki pang gini ki kwai lan ni gini ki khinyang gi baran ne tena kali ang jonga bat MDC ro ngin sim khia ban ya kren bat ka government ban ya kren bat ki department ban ngis kem bangin sala ban man yalam ki scientist kini ki research hakini ki si bangin wan sekene ka caka jopi ngin yati katu kan ni ki kwai katu kan ni ki caka ban ya study ban ka e ka daw bat bangin lab ya ka daw ban le sila kolong ka bala kumno bangin yada ya unu ujing thung ujongi badi ka spa ba jong ka mairam eu badi spa ba namta ka dong ka than ka jungi balong kum ka jingkermen ne se ka jin namta ka lawe jong ki babun ki kun ki jongi ru namta ka ne ka rap karyang tingnya persang ban ya pen baha bade ban ya persang ban ya wat ikta kilat kelenti te long kumi long pa nga simbun ya kapor ka jopi kini kun samla te sa sisin namta ka ne kapor ka phi ailat nga bangan kren bad bangan yo ban ya kundu ya phi kumne nga ai ka ngu ka dam yu blai trai kan ran bal ai ka ne ka singi ba itnat ba pu upeng wala stang jau slap ru nga so tui tong slap ban wan ra ya ka jingkar khu bat kadak jong ka jingkmen te bat sha bangan shong khadu khadwai nadu mane phi ba kidon kisuki hangne
bat balai kini kisuki kidon hang ne kini kali te ne si kidon kecing berkat seno kibut baniara ya kini kisuki ten re kini kisuki kide nam ta jong pi kinong song sinong jong ka sinong nong mendo bat kene kecing kerpan kawan kerpang na kiri rang ba bat kham tam isor dar jong ka sinong jong pi iba je thoni so bon phin ai jing thap ti nam ta jong i nomor ba iklam ai thia aidam yang ala katuk andemin I ong si ong balar piwan sa sinong jong i pide ben tikna ban wan lambat kisuki nomor ba kisamla phil ai kamadan nam ta jong i boro pide ben ai kisuki te ngawara ai kini kisuki bat kawe na ngawara ai kini kisuki ngakwa ban pi kumne kum kilong kume bat kilong pa hagini kisungi bangaya ja kisnong gitau abangaya ja ki yau ki hat ka ei ka banga sosi bang yo songo kinong song sinong ba ki ong kumne ai ye yumbi menduk ra ngukan bai re yo yang mentoi ai re gira la politics yo yang mentoi ta bui leader tu yo yang mentoi ta ki MLA yo mentoi ta ki leader di ki pai ba ra yo yang mentoi ai re nga so thang ka masim da nga so kum kita kijing sngong ban nga kwa ban ong pi ki pai ba wala da ngam yo bangan ya kundu ya pi iwei pe iwei wala da ngam yo ban ya khuble ya pi iwei pe iwei to tip pakini kisurok bangi penio kadai kijing mentoi nam ta jong ki ba khamduk bat ki ba kham janjar ki school ka bangi wanra ki de nam ta jong ki ba khamduk ki bil kham janjar bat kani ka syuki bangawan ra rong ai nam ta ka sinong balik se da don kinu kijing jia haja ka ba philek wai nang ne nang tai phila yo ban pendon kam ya kani ka ya kini syuki ban nganget kalong ka jing yarap nam ta jong phi tenga so ban ong kum ne wat nam ong ba ai yaw ra bai bi ra man toi ai re denga so ban ong ba phi de ba so thu ba ka siwot ka jong phi nga buram bat nga khen kor hadu kata ladang am yo banya khublei ru ondai nadu ka masim nga buram bat nga songo nam ta ka vot ka jong phi bat phiru phide ban song bat phiru phide ban songo ba kadai ka siwot ka jong phi ka bawan ra ya ka surok moje kadai ka siwot ka jong phi ka bawan ra ya ka ne ka syuki kadai ka siwot ka jong phi ba kiwan ki engineer bon man survey ka ne ka surang kadai ka siwot ka jong phi bang yo ekini skim PMAY bat ki bai skim bat ka siwot ka jong phi ka ba ai bor yang bangan long kum MLA bat bangan long kum minister nam ta ko buram jong ka constituency ka jinglong MLA bat ka jinglong minister junga kamde nam ta junga handai ka de nam ta jong phi ka de nam ta ka constituency bat ka de ka jing ai bor ka jong phi kumno bangin trei nam ta kalawe jong ka constituency boro ko we te long kume long pa so ba wat nam so bon ong ba ka sibut junga kalong le no eng ele unom itu MDC itu yang ngam so don jengmun dengan IP nadu kamasim nadu ka onut ngida song bat ngida so buram ya ka buat ka jong pi ka basibut bat ngangit scam ba lang ba kini ki shop center bangi wanra lang ba kini ki syuki ka bangi ai lang ba kini ki surok ka bangi wanra kini le se kin sapen mentoilem la do omde ya phiru le se ki khun ki jong pi le se jaka ba phin poi sireng do balik sim dawai pi poi no ta honor nyau jaka ba philut siajar le se philut no tang ko sispa la ne aspa tingka nganget kita gede kicing mentoi ba kham kraw bar nganget kita gede kicing mentoi bar kita kicing mentoi omdei tang yang ya phi menta ndei kita kicing mentoi kin sedilang ye kini ki khun ki jongiru bar kini ki khun ki jongiru nganget kin sa yaro bar kin saburam ya phi hakiwe ki por bun omba kime ki pa jongi kila treshitom namata ban pen pharnailem ya kalawe ka jongi tu wat nam so kumta wat nam so kinong song sinong haki komo sudu di parok kubai kani ka than barok kubai wat la dangam yo alat ban khuble ya phiro wat nam ong bapu emele mithu ndai ngadap da kicing e ngadap da kicing so buram ban ngana persang ban tre sitam bro ban wara iknik skim ki prepare nam da bangadap da kicing so e ba kicing so buram ya phi iwei pe iwei tu bleu nang kar khu kar do yang i barok kham tam ya ka ki long kme ki badam tang ne ki long pa badi kini ki rong ba baro ki bedan mentah ne ki bilai pendut ya kene kapor kasni banya don ban nga mentah ne bala ngam don e ban ai ro ne tang ki jing duai bat ki jing kit bok ki yang ya phi baro kalong yeng kalong sam jong phi iwei pi wei anda phi mi dang ne la da don ki pa ki bedan hang ne da phi let che yeng ki sa ong la mi ki me jong phi bang apa ai ku ble na kaleng jonga la don ki me ro phi let che yeng sa ong i pa bang apa ai ku ble lem na kaleng jonga ba je phi ki heb beren ble nong kar khu ko do ba phi nang yo ya kamet ko ba ko ba khia
ya kicing start ya kicing syampang ya kicing start breu rengkat ya kicing start blai nginom la mat poi sha kawai kan sha ki benta ki bakam sha jurong ladang iron tangga kicing start breu pidai ruban sukongu ya kinong yalam balang pidai sukongu ri ya kicing hikai po ko bible ba pinio itu kicing start breu ba pinio kicing start blai ba pin pernai ha kawai kasing kublai sibun namda tu kicing ruai batui kun ejong pi pastor kublai sibun namda country road take me home mah te blai nagar ku ye i bada inang kot inang khia bad ya baro kasinong nong mendo badi kini kisinong ki bamarjan kublai sibun kublai sia jaru nan pen ku dek ne jingkran junga tang tangan selai abad kiramba bangan aya ketika suki kublai sibun kublai sia jaru blai nagar ku kordo yang i baro ya kasinong namdo badi kini kisinong ki bamarjan bad ya Kemotion Road constituency baro akwe bad ya kari kasi kebaik kejungi kublai sibun